Ngày khúc lây ki subscriber bat ki dong pek sei sen pat ngangai ba pi don na kamet ka ba koi ba khia ba tu ble ge jing suk unai don kat ru bat pi haki kam ge jam ba dai jing trai jing ta trong pi baro ba da kan ga por ngam la ban su ngap khlam dong ai ko mang yu I mentang I ma ka perthei ka bom tikna ka bom don jing suk bat ka ba ngim don shu ge jing sngai habing phai ka leng saudong jong ka perthei bat kham tam ka ri khasi ka be jongi dang mene ka singing yo ka khubor ba ka wai ka samla ka ba puli hang te po politik ka lat khat ju bor la ka jong ka jing em bat nyim tep na kan do ka daw bat ka ai ru bal pen long ka ba kan le kum ne hagini khandiat singi ka bala dep yo wai rang ba u ba pli u ba shu em ka mai jak po da ka ba ka mai rei kata ka jing trai sitom ka jong u kala shu le no ai bat kala pulam tang sikli mat ha ba ya kandu I ki bri bas new ki badai ginong di drugs ki bashir khai hapo kanong ba slong bat kene galong ka ka jingja ka ba pen pang nuot ka ba pen pai dot nuot kham tam ya kita ki bri ki ba trai sitom bat kita ki ba imsngi bam sai la ka jong ka yeng ka sem da ka ba trai hok la ka jong ka kamram rei tang si khlim mat kita ki bom sama trai ai ki la kloi ru ban kne ya ki jing trai sitom ki jong u bat habingi phai pat teng ni ong bagai jing thia ka dai ge jaga ka ban aram me ka met ge jongi han rei nyim tip ban nyim poi berkhat habangi pai ha kan ka jing tho hang ne ka bang screenshot no nong san himang yu I ba ka ba ong ka heading ka ong haba thia na kli sha set yap urang ba nyu I ba wat ka jing thia ka bang ngi thia ru nyim don jing sngai bat shanu kan ka lawe ge jongi sha ai kan ge jing sngan ge jongi bat hatu ka ri jongi kala klet mo yalau nong thau ubala penlong ubala pen itenat ubala pen wandur ubala boru ya ka akor ke buram kaban long kum kari tip brew tip lay phai chau ni samla kini khindiat sngi ke bala lei no kat kum bejing tho ki long khubo lay tho bo la ja la ga jong ka yeng kabala penlong ya ka kemi ka ba kha ka ba pun ka bala pen he ka bala pen san kabala ai buin kabala ai kaj kabala ri kabala sumar kabala sneng kabala kraw yo niu samla bagan pai ka do no kham tam nganget ba kum kilong kemi kilong pa ki badon ye lagi jong ki khon ki ti pitep hadu kan no gajing pang not ban yo I ba uta u khon ba ki u badon hasanda jong ki malagasngi menta don shu sha ai tip udan mat kala long ka khubor ka basngusi lanangi perkhat ha gajing em ka jongi bat kani pat ko wege jingja ka jing sha bom jong arngut ki bre ki bal prasyang ban thombor ya ka wege khna bat kalalong ka ega jingja ka ba ngi em si sha ha sngi ka bang ngim singan bat ngim tep lakat nu kan dang shong singa yangi kat kum ga ni jingja kat kum ga jing pla jong ga ni ga khna klai thu ba kila prasyang ban bat bor ban jong tiaka bat kalong ka ega khubor ka bas ngausi ka bang yu iman la ka sngi man la ka tayo ngala ban ong bang yu ibai ega jing yap pri ka basir khai bat don shu ka jing sngan hang dong ki bahing masem bat ka kimi ka bal tristom leng len oi haba ka jakum de manang taru urang ba ubala tristom long len oi haba ka jakum de bat ki kimi ki pa ka bal pensan ka bal penhe pensan long kabale no ai bat kum kini ge jingja ko perlok hang no kan ge jing singa jungi ke dan bat sha ai kan kala wei jong kri khasi jungi ladang im phai shu blei kari khasi kadap kasnam ki balului kasnam jugi bahok bat kadap de ge jing ya penyap kaladap de ge jing shun hang no kan ngin wan ra biang manu keng wan ban ya lambiang ye kari jongi ban penlong biang kari ka batip ri ka batip lei kari ka batip yo nong thau kari ka buram ka akor makinom jashu kum kini